Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mynta ngan batai ïa phi kawei ka film kaba sngewtriem bha, kaba kyrteng Evil Eye lane Mal de Ojo. Kane ka khana ka sdang da kaba ngi ïohsngew ïa ka sur kren kaba ïathuh khana ba mynshuwa la don ki lai ngut ki khun synrap kynthei kiba shong ba sah ha ryngkat ka jingkmen bad la ka kmie jong ki. Hynrei ha kawei ka sngi kawei ka shuar ka la kum ïohi ïa ki. Bad kane ka shuar ka la tuh uwei u ribbon jong kawei na pdeng kine ki lai ngut ki khun synrap kynthei. Nangta ynda la miet, katba kine ki lai ngut ki khun synrap kynthei ki dang ïohthiah bha, kawei na kine ki lai ngut ki khun synrap ka la kyndit thiah shiteng miet. Bad hangne ka ïohsngew ïa ka jingsawa. Bad haba ka peit ïa ka para jong ka kaba thiah marjan bad ka, hangne ka la kyndit haba ka ïohi ba ka don kawei ka shuar kaba ym don snieh doh, kaba dang kjut ïa ka snam jong ka para jong ka. Bad na kane ka jingïathuhkhana ngi ïohi sha ka por kaba mynta, ngi ïohi ïa ki shi ïing, ka kmie ka Rebecca bad u kpa u Guillermo bad ki arngut ki khun jong ki. Ka khun ba nyngkong jong ki ka Nala bad kaba khatduh ka dei ka Luna. Ka Luna ka don ka jingpang kaba kham phylla, kaba kim lah shuh ban pynkoit. Ka long kyiuh beit man ka por, kaba long ma bha ïa ka jingim jong ka. Ki doktor ruh kim lah shuh ban sumar ïa ka. Kumta ki shu ai injection ïa ka lyngba ka machine ha ka met jong ka ban pynjah shipor ïa ka jingpang jong ka. Tangba kane kam dei kaba pynkhiah ïa ka, hynrei ka dei kaba shu ïarap ïa ka shipor. Ka Rebecca ka sngewsih, ka sngewshitom jingmut bha na bynta ka khun jong ka. Ka kwah ban ïarap ban pynkoit ïa ka khun jong ka wat la ka long kumno kumno ruh. Kumta ka Rebecca ka ïaleh ban pynkohnguh ïa u lok jong ka ban leit sha shnong jong ka. Namar ba hangta ka don ka rukom kaba ki lah ban pynkoit ïa ka Luna. Bad na ka jingpynbor jong ka u la kohnguh ruh ïa kaei kaba ka ong ïa u. Nangta ngi ïohi ruh ïa ka jingïadei jong ka Rebecca bad ka khun jong ka ka Nala kam long kaba bha. Ka don ka jingïapher hapdeng jong ki. Namar ba ka Nala ka pyrkhat ba ki kmie ki kpa jong ka ki kham ïeit ïa ka Luna ban ïa ka. Hynrei kam isih pat ïa ka para jong ka, hynrei ka shu long bishni khyndiat. Nangta ki la mih ban leit sha shnong jong ka Rebecca. Bad hangne ki ïoh jingtip na ki para marjan jong ki ba ka don ka jingpang kaba kham pher kaba la saphriang ha kane ka building kaba ki sah. Baroh ki khynnah hangne ki la ïoh pang iwei hadien iwei. Hynrei ka Nala bad ka Luna pat kim don kane ka jingpang. Hadien jong kane ki la mih noh nangne bad ki la poi sha shnong jong ka Rebecca. Bad ka kmie jong ka Rebecca ka Josepha kaba la kham tymmen bha, ka la pdiang sngewbha ïa ki. Ka Josepha ka long ka briew kaba kham pher bha. Kam shah ïa ka Rebecca bad u lok jong ka ban khot mei ïa ka. Ka phah ïa ki ban khot ïa ka da ka kyrteng jong ka ka Josepha. Bad ka Rebecca ruh ka shait khot beit ïa ka kmie jong ka da ka kyrteng jong ka, kaba i long sngewpher bha ban khot ïa la ka jong ka kmie da ka kyrteng jong ka. Ka ïing jong ki ka long kaba heh bha, hynrei hangne ym don network. Nangta kine arngut shipara ki la ïaid kai shabar. Bad ynda ki la wan phai sha ïing, u kpa jong ki u la leit jingleit. Bad ka Nala ka la kum ïohsngew ïa ka jingïakren jong ka kmie jong ka bad ka Josepha. Hynrei kam sngewthuh pat ba ki ïakren shaphang jong kaei. Hangne ka Josepha ka ong ïa ka Rebecca ba hato ka kwah shisha ban leh kumta. Te ka Rebecca ka ong ba kam don shuh da kawei ka lad ban pynkoit ïa ka khun jong ka. Ka hap hi ban leh kumta. Bad ka dei na kata hi ka daw ba ki la wan hangne ruh. Bad ha kane ka por ki ïohi ïa ka Nala, kumta ki la pynkut ïa ka jingïakren jong ki. Hynrei kaei kata kaba ka Rebecca ka mut ban leh kaba pynsngew sheptieng ïa ki, ba ïoh ka Nala ka ïohsngew ïa ka jingïakren jong ki. Nangta ka Josepha ka ong ïa ka nongtrei jong ka, ka Abigail, ban ai jingbam ïa kine ki khynnah. Kumta ka la leh la ka jong ka kam. Ka Abigail ka don ruh uwei u samla uba kyrteng u Pedro, uba ïatrei kam lang bad ka hangne. Nangta ynda la miet baroh ki la ïa bam ja miet. Ka Josepha ka la kylli ïa u Guillermo ba kumno u kloi ban wan hangne ban leh ïa kata ka kam. Te ka Rebecca ka la kem ktien ïa ka, kaba mut ba u Guillermo um tip ei ei shaphang jong kata ka kam kaba ka Rebecca ka la wan hangne ban leh. Bad hangne ki ïakren ruh shaphang jong kato ka jingpang ïabit kaba la saphriang ha kato ka building kaba ki shong ki sah. Hynrei tang ka Nala bad ka Luna kiba ym don kata ka jingpang. Nangta ynda ki la dep bam ja miet, ki la ïaleit thiah ha la ki jong ki jong ki kamra thiah. Bad ka Abigail ka la leit sha kamra jong kine ki khynnah bad ka rah kawei ka sopti bad ka. Bad ka ong ba ka Josepha ka phah ïa ka ban ai kane ka sopti ïa ka Nala. Hynrei ka Nala kam itynnad ïa kane. Te ka Abigail ka buh kane ka sopti hangne. Ka Luna ka kylli ïa ka Abigail ba ki khynnah hangne ki ïaleh kumno ban ïaleh kmen. Te ka Abigail ka ong ba hangne ka rukom leh kmen jong ki ka long kaba kham pher. Hynrei lada ki kwah te kan sa ïathuh khana ïa ki ka khana kaba sngew shyrkhei bha, kaba long pawnam bha hangne. Bad kine arngut shipara ki la kwah ban ïohsngew ïa kata ka khana. Kumta ka la sdang ban ïathuh khana ïa ki kaba dei shaphang jong kito hi ki lai ngut ki khun synrap kynthei kaba ngi ïohi bad ïohsngew naba sdang jong kane ka film. Ha kaba kawei ka shuar ka la leit man ka miet sha kamra thiah jong ki bad ka la kjut ïa ka snam jong kawei na pdeng kine ki lai ngut ki khun synrap kynthei. Namar ba ka shuar ka lah ban pynsamla biang ïa lade da kaba kjut bad dih ïa ka snam jong ki khynnah. Nangta sa kine arngut ki khun synrap kynthei ki la ïasngew sheptieng bha na bynta ka para jong ki. Kumta ki la buh kawei ka kanshi shapoh jingthiah jong ka para jong ki ban ïada na ka shuar. Namar ba ki ngeit ba ka kanshi ka ïada ïa ki na ka shuar. Hynrei haduh kata ka por, ka por ka la dier. Namar ba ka shuar ka la kjut shibun ka snam jong ka para jong ki, kaba pynlong ïa ka para jong ki ban tlot ban ïoh pang, kaba la pynsngewsih bha ïa kine arngut. Kumta ban ïarap ïa ka para jong ki, ki la leit kynduh ïa kawei ka nongleh byrtong, ka nong ai ksuid. Kawei na kine arngut ki khun synrap ka la sngew sheptieng bha. Hynrei kane kawei pat kam don shuh kata ka jingsngew sheptieng namar ba ka la kut jingmut ban ïarap ïa ka para jong ki. Kumta kane ka nong ai ksuid ka la tyrwa ïa ki kawei ka jingïateh kular ha kaba ka kan hikai ïa ki kumno ban shna u Becca, uba ki lah ban pyndonkam ban pynkoit ïa ka para jong ki. Hynrei ki hap ban siew kylliang pat na bynta jong kata. Kumta kumba ka hikai ïa ki, ha kawei ka miet shiteng synñia ki la leit shna Becca sha khlaw, ha kaba ki la tep uwei u pylleng ostrich shapoh khyndew. Nangta ki la theh ha une u pylleng ka snam blang, ka snam bseiñ bad ka snam khyllung. Bad hadien hynriew sngi la kha ïa uei re uei u jingthaw ba phylla uba sngewtriem napoh jong une u pylleng. Bad une keiñ u dei uta u Becca. Bad une u Becca u wan na ka dong jong ka jingdum, uba lah ban pynurlong ïa ki jingthrang jong ki briew. Bad na bynta jong kata u ju shim kylliang ruh na ki. Ka mut ki hap ban siew kylliang ïa u kaei re kaei. Hadien jong kane ka para synrap jong ki ka la koit na ka jingpang jong ka. Bad katkum na ka jingïateh kular jong ki bad kane ka nongleh byrtong ka nong ai ksuid, kane ka nongleh byrtong ka nong ai ksuid ka la rai ban pynlong ïa ki kum ki shakri jong ka baroh shirta. Hynrei kane kawei kaba sngew sheptieng ban leh kumne naduh ba sdang, ka la rai bad ka la smai ba kan jngai na kum kine ki jait kam, ki kam leh byrtong, ki kam ai ksuid. Hynrei kane kawei pat kaba shlur ka la ïarap kam ïa kane ka nong ai ksuid. Bad ka la nang ruh kumno ban leh byrtong ban ai ksuid. Bad ha kawei ka sngi, katba ka dang pynkhuid ïa kane ka ïing jong kane ka nongleh byrtong, hangne ka ïoh u ribbon jong ka para jong ka. Kumta ka la sngewthuh ba kane ka nongleh byrtong ka nong ai ksuid hi ka dei kato ka shuar kaba wan kjut beit ïa ka snam jong ka para jong ka. Bad dei na ka daw jong kata hi ba ka la samla biang ruh. Kumta ka la sngew bitar bha ïa kane ka shuar bad ka la rai ba kan pynhiar kput ïa kane ka shuar. Bad ha kane ka por ka Rebecca ka la wan bad ka Abigail ka la sngewbha ban ïathuh ïa kane ka khana. Bad ka Rebecca ka la mai ïa ka ba balei ka ïathuh khana ïa ki kum kine ki khana ruh. Bad nangne shakhmat kam bit ban ïathuh khana ïa ki khun jong ka kum kine ki jingïathuh khana kiba sngewtriem. Nangta ka ïalam ïa ka Nala sha rum bad ka ong ïa ka ba ka bad u kpa jong ki kin sa leit jingleit khyndiat sngi ban leit wad jingsumar na bynta ka Luna. Tad haduh kata ka por ki hap ban sah hangne ryngkat bad ka mei-ïeit jong ki. Ha kaba ka Nala ka la sngew bitar bha haba ka ïohsngew ïa kane. Hynrei ka Rebecca ka la lah ban pynkohnguh ïa ka. Nangta ka Rebecca ka ïakren ruh bad u lok jong ka, ha kaba u lok jong ka u ong ba um sngew shngaiñ ban ïehnoh ïa ka Nala bad ka Luna hangne bad ka mei-ïeit jong ki. Ka Rebecca ka la pynsngewthuh ruh ïa u ba ka dei tang khyndiat sngi bad kin sa wan phai noh. Bad kumne hi ki la ïajan. Bad ka Josepha ka peit tuh ïa ki na jingkhang kaba i long pher bha. Bad ynda la shai mynstep ka Rebecca bad u lok jong ka ki la mih noh nangne. Nangta ka Nala ka la phong ki swimsuit ban leit swimming sha swimming pool. Bad hangne ka kynduh ïa u Pedro bad u ong ïa ka ba kane ka pung sum kam khuid bad un sa pynkhuid na bynta jong ka. Bad ha kane ka por ka Josefa ka la wan bad ka la bitar ïa ka nala ba balei ka phong kine ki jaiñphong ba lyngkot bad ka phah ïa ka ban tap noh ïa lade. Lym kumta kiwei kin pyrkhat kumno ïa ka. Ha ka jingsngewbitar ïa ka Josefa, ka nala ka la mih noh nangne. Ka nala ka la leit rung noh sha ïing, nangta ka la sum ha ïing bad ka don ryngkat bad ka Luna. Ka Luna ka kynmaw ïa ka kmie bad u kpa jong ki. Te ka nala ka la ai mynsiem ïa ka ba kin sa wan phai biang hadien khyndiat sngi. Bad ka kan peit kan sumar ïa ka para jong ka wat la ka long kumno kumno ruh. Ynda la miet ki la ïathiah ha la ka jong ka jong ka kamra. Ka nala kam nang ïohthiah. Bad ha kane ka por ka Josefa ka la wan rung sha kamra jong ki. Bad kynsan ka la buh pynjngai khyndiat ïa ka kti jong ka na ka dur khmat jong ki. Bad ka la kren wei briew ka thnum artat. Hadien jong kane ka la mih noh nangne. Ha ka jingsngewsheptieng ka nala ka la khang ïa ka jingkhang jong ka kamra jong ki. Ynda la shai mynstep ka nala ka la kylli na ka Abigail shaphang jong kato ka khana jong ki lai ngut ki khun synrap ba ka jia aïu hadien ba kawei na pdeng jong ki ka la rai ban pynhiar kput ïa ka shwar. Hynrei ka Abigail kam treh ban ïathuh ïa ka. Namar ba ka Rebecca ka la maham ïa ka ba kam bit ban ïathuh khana ïa ki. Hynrei kine ki pynbor ïa ka ban ïathuh. Kumta kam banse ban bteng ïa kato ka khana. Ba hadien ba kane kawei na pdeng jong ki ka la tip ïa ka jingshisha, ka la pynkohnguh ïa kane kawei ka para synrap jong ka ban pynhiar kput ïa ka shwar. Kumta ha ka por ba kane ka shwar kam don ha ïing, ki la leit rung sha ïing jong ka. Bad hangne ki la ïawad bniah, ki shem uwei u pathaw uba heh bha. Bad shapoh jong une u pathaw ki ïohi ka sniehdoh jong ka shwar kaba ka la loit bad buh hangne. Ka shwar ka loit ïa ka sniehdoh jong ka ban her shiteng miet. Bad kine arngut ki la sei kane ka sniehdoh jong ka shwar shabar. Bad ki la synreit bad khleh ka mluh ha kane ka sniehdoh. Namar ba ki lah ban pynïap ïa ka shwar da ka mluh bad ban ïohi ïa ka jingïap jong ka shwar. Ki la rieh hangne sha kyndong. Ynda ka shwar ka la wan phai sha ïing hadien ba ka la dep leit kjut snam, ka la phong biang ïa kane ka sniehdoh jong ka. Bad na ka daw jong ka mluh, ka shwar ka la ïeng na shapoh bad shabar ka sniehdoh jong ka. Bad ka la jan ïap. Bad ka la ïohi ruh ïa kine ki arngut ki khun synrap. Bad ka la peit mat sniew ïa ki. Bad ka la tim bad ka la thnum ïa ki. Bad ka ong ba ki kin sa ïap na ka daw jong ka jingbishni bad na kane ka daw hi kin sa duh ruh. Katto katne sngi baroh ki ïaid beit. Hynrei u Beka uba ki la shna ban pynkoit ïa ka para jong ki, u la shim ïa ka kmie jong ki. Ka mut u la pynïap ïa ka kmie jong ki. Namar ba u ju shem kylliang ïa kaei kaba u la leh bha ïa ki, kaba la pynsngewsih bha ïa ki. Khlem pyrkhat ki la kum pynïap ïa ka kmie jong ki ban ïarap ïa ka para jong ki. Kumta kane kawei na kine ki khun synrap kaba sngewsheptieng ban ïarap ïa ka shwar naduh ba sdang, kaba ym treh ban leh byrtong ban ai ksuid. Ha ka jingsngewbitar ka la pynïap ïa une u Beka. Bad na kane ka para jong ki kaba la koit ka la sdang pang biang. Hadien ba ka kmie jong ki ka la ïap, ka jingïadei hapdeng jong kine arngut ka la sdang pait bad pra. Kim ïadei jingmut shuh, kawei ka la rai ban bud bad pynïaid shakhmat ïa ka kam leh byrtong, ka kam ai ksuid jong ka. Hynrei kane kawei pat ka la rai bad ka la smai ban jngai na kane ka kam ban leh byrtong ban ai ksuid. Hadien ki nongshong shnong ki la tip ba kine ki khun synrap ki leh byrtong bad ki ai ksuid. Kumta kine ki lai ngut ki khun synrap ki la phet rieh sha jngai na ka shnong jong ki. Bad naduh kata ka por ym don ba ïohi ïa ki. Bad hangne ka Nala ka la kem ktien bad ka kylli, hato ki lah shisha ban pynïap ïa ka shwar da ka mluh? Te ka Abigail ka ong ba kane ka dei tang ka jingïathuhkhana pateng, kam tip ka dei shisha ne em. Bad ha kane ka por ka Josepha ka la wan bad ka ong ïa ka Nala ba ka phah ïa u Pedro ban pynkhuid ïa ka pungsum. Bad mynta ka hap hi ban leh ïa la ka jong ka kam ban leit pynkhuid ïa ka pungsum. Te ka Nala ka ong ba kam lah ban ïehnoh ïa ka Luna marwei. Hynrei ka Josepha ka la bitar ïa ka bad ka ong ba ka kan peit kan sumar ïa ka Luna katba ka ka dang pynkhuid ïa ka pungsum. Kumta ka Nala kam banse ban leit pynkhuid ïa ka pungsum baroh shi sngi haduh da miet. Ynda ka la rung sha ïing, ka Josepha ka ong ïa ka ba ka pungsum kam pat khuid. Kumta lashai ruh ka hap ban pynkhuid biang ïa ka. Hadien jong kane ka Nala ka la leit thiah noh. Shiteng miet ka la kyndit bad ka la sngew thngan bha namar ba hangne ki ïa bam doh. Hynrei ma ka pat kam ju bam doh. Na kata ka daw ka thiah khlem bam ei ei. Kumta ka la leit wad jingbam sha ïing shetjah. Hynrei hangne kam ïoh ei ei ban bam. Bad hangne ka ïohi ba ka don kaei re kaei kaba ki shet. Bad haba ka leit peit, ka ïohi u Beka shapoh jong une u khiew. Kumta ka la phet noh nangne ha ka jingsngewsheptieng. Nangta ka leit rung sha kamra jong ka Josepha. Hangne ka ïohi shibun ki tiar leh byrtong. Ka ïohi ruh uwei u pathaw uba heh bha. Bad shapoh jong u ka ïohi ka snieh doh. Bad ka Josepha kaba dang ïohthiah hangne, ka la jah kynsan na ka jaka thiah jong ka. Bad kynsan ka la tan ïa ka nala na u shñiuh jong ka shapoh jong une u pathaw. Bad kumne hi ka la kyndit na ba ïohthiah ha ka jingsngewsheptieng. Ka mut kane ka dei tang ka jingphohsniew ba sngew shyrkhei jong ka. Bad hangne haba ka peit ïa ka Luna, ka la kyndit haba ka ïohi ba ka don kawei ka shwar kaba ym don snieh doh, kaba dang kjut snam na ka kjat jong ka Luna. Kane ka shwar haba ka ïohi ïa ka nala, ka la phet noh nangne. Bad kumne hi ka nala ka la kyndit biang na ba ïohthiah. Tharai kane ruh ka dei ka jingphohsniew jong ka. Ne ka lah ruh ban long ba kane kam dei ka jingphohsniew jong ka. Ynda la shai mynstep, ka Luna ka la nang pang shuh shuh. Kumta ka nala ka la hiar sharum ban ïathuh ïa ka mei-eit jong ka, kaba dang kren phone ïa ka Rebecca. Hangne ka rukom long jong ka Josepha ka la long pher bha. Kane ka jingtap jong ka ïa ka khlieh jong ka da ka scarf bad kane ka ïit khmat kaba heh bha. Bad ngi ïohi ruh ba ka Josepha ka la kham samla khyndiat ban ïa kaba ka ju long. Bad ka la kah bha ïa ka dur khmat jong ka. Ka nala ka pan na ka mei-eit jong ka, ka Josepha, ban kren ïa ka kmie jong ka. Hynrei ka Josepha ka thok ïa ka Rebecca ba ka nala bad ka Luna kim don ha ïing, ki ïalehkai shabar hashwa ba kan buh ïa ka call. Hynrei ha ka jingshisha ka nala bad ka Luna ki don ha ïing. Nangta ka la lock ïa kane ka telephone kaba i long sngewpher bha. Nangta ka leit peit ïa ka Luna. Ka Josepha ka kynnoh ïa ka nala ba kam sumar bha ïa ka para jong ka. Na kata ka daw ka la nang pang shuh shuh. Bad ka shait khot mamita ïa ka nala. Ha ka jingsngew shitom jingmut ïa kine baroh, ka nala ka kylli na ka Abigail ba hato ka Josepha ruh ka dei ne em ka shwar. Hynrei ka Abigail ka ong ba ka Josepha kam dei ka shwar. Ka Josepha ka dei ka briew kaba khuid mynsiem bha. Katba ka Josepha ka dang sumar ïa ka Luna bad ka shong ha syndah jong ka, ka nala ka la leit wad network shane shatai. Bad ka la ïoh ruh u network ha ka kamra kaba don sha tnum ïing. Hynrei kam ïoh pat ban phone ïa ka Rebecca. Kumta ka la peit kai shane shatai. Te hangne ka ïohi kawei ka dur album. Kumta ka la peit ïa kane ka album. Hynrei ha kane ka por ka Josepha ka la wan bad ka la mai ïa ka ba balei ka wan rung hangne. Bad ka la ïaid ruh khlem u dingshan. Bad ha ka jingsngew bitar ka la pynpait ïa ka phone jong ka nala. Kumta ha ka jingbitar ka nala ka la khot ka shwar ïa ka Josepha. Te ka la leit noh nangne. Bad ka la rah lang bad ka kane ka dur album. Bad ka la peit lang bad ka Luna ïa kane ka album. Bad hangne ki ïohi shibun ki dur. Bad ki ïohi ka dur jong ka Rebecca, ka Josepha bad ka kmie jong ka Josepha. Kumne ki peit ïa kane ka album bad ki la ïohthiah artat. Shiteng miet ka nala ka ïohsngew ïa ka jingsawa. Haba ka peit ka kyndit haba ka ïohi ba ka Josepha ka kjut ïa ka snam jong ka Luna na ka kjat jong ka. Ka Josepha haba ka ïohi ba ka nala ka ïohi ïa ka, kynsan ka la synreit powder ïa ka nala, kaba pynlong ïa ka nala ban shoh tlot kam tip briew shuh. Ynda ka la kyndit thiah mynstep, ka la peit ïa ka kjat jong ka Luna. Ka ïohi ka dak mong bad ka snam ha ka kjat jong ka, kaba mut ba kato ka jingkjut snam ka long kaba shisha. Kumta ka la ïalam phet ïa ka Luna nangne. Ynda ki la poi kham sha jngai khyndiat, ki ïohi kawei ka jaka ba la buh ïa ki tiar ai sngewbha ha ka jingkñia lehniam, kaba long sngew shyrkhei bha. Bad nangne ki la ïaid shakhmat bad hangne ki ïohi kawei ka ïing. Kumta ka nala ka la leit ban pan jingïarap. Hangne ka don ruh ka jaka kaba ki lehniam leh rukom. Bad haba ka leit peit ka ïohi ïa ka Abigail bad u Pedro kiba dang ïajan. Bad ki ïa ot pynmih snam ruh iwei ïa iwei, kaba long sngew shyrkhei bha ban peit, kaba pynlong ïa ka nala ban pyrkhat ba ka Abigail ruh ka dei ka shwar. Kumta ka la phet noh nangne. Ynda ka la poi sha ba don ka Luna, ka jingpang jong ka Luna ka la khih biang. Bad ha kane ka por ka Josepha ruh ka la wan hangne. Bad ka la ïalam ïa ki sha ïing. Bad ka la ïaid ruh khlem u dingshan. Bad ka la ai injection ïa ka Luna. Bad ka la mai ïa ka nala. Kumta ha ka jingsngew bitar ka nala ka ong ïa ka Josepha ba ka ka dei ka shwar. Bad ka la kjut ïa ka snam jong ka para jong ka. Te ka Josepha ka ong ïa ka ba ka la long khleh bieit na ka daw jong ka jingïathuhkhana pateng. kaba pynlong ïa ka ban pyrkhat kumno kumno ruh. Kumta ka la set ïa ka nala shapoh basement. Nangta u Pedro u wan peit ïa ka nala na ka jingkhang ïit. U ong ba ka Abigail ka phah ïa u ban wan peit ïa ki, namar ka sngew sheptieng ïoh ka jia ei ei ïa ki. Te ka nala ka ong ïa u ba ki ruh ki dei ki shuar. Hynrei u Pedro u ong ba em, kam long kumta. Ka nala kam sngew shaniah ïa u. Hynrei ka la kyrpad ïa u ban ïarap ïa ka ban mih nangne. Hynrei um lah ban leh kumta pat. Kumta ka phah ïa u ban leit peit syntiat ïa ka Luna ba ka long kumno mynta, bad peit bha ïa ka. Lym kumta ka Josepha kan leh ei ei ïa ka Luna. Te u Pedro u la kohnguh ïa ka nala. Nangta hadien khyndiat por ka Josepha ka la wan pyllait ïa ka nala. Bad ka ïathuh ïa ka ba la don kaei re kaei kaba la jia kaba sngew shyrkhei bha sha pung sum. Bad ha kane ka por ngi ïohi ba ka Josepha ka la nang kah shuh shuh ïa ka dur khmat jong ka. Haba ka nala ka leit peit shabar, ka la kyndit haba ka ïohi ïa ka met ïap jong u Pedro ha kane ka pung sum. Bad ka Josepha ka ong ba kane ka dei ka jingbakla jong ka nala. Ka nala ka phah ïa u ban pynkhuid ïa kane ka pung sum, kaba pynlong ïa u ban syntuid ka kjat ha kane ka pung. Bad u la kyllon bad u la mynsaw ka khlieh, kaba pynlong ïa u ban ïap noh ha shan. Hynrei ka nala kam lah ngeit ba ka long kumta. Ïa ki pulit ruh ka Josepha ka ïathuh ba u Pedro u la pynkhuid pung, u la syntuid ka kjat, u la kyllon bad u la mynsaw ka khlieh bad u la ïap ha shan. Ka nala ka ïaleh ban pynsngewthuh ïa kine ki pulit ba kine baroh ki dei ki kam jong ka Josepha, bad ka Josepha ka dei ka shuar. Hynrei kine kim pynsngew ïa kaei kaba ki ong ïa ki. Kumta ki la leit noh nangne. Bad ynda ka la rung sha kamra thiah, ka ïohi ba u don u klong uba don snam ha ka met jong ka Luna, uba ka Josepha ka sei bad shim ka snam jong ka Luna. Ka Josepha ka ong ba kane ka dei ka snam kaba ki donkam ban pyni ïa ki doktor ban sumar ïa ka Luna. Hynrei tang na bynta jong kata, ka Josepha ka donkam kat kane ka snam, kaba ngi baroh ngim lah shuh ban pyrkhat ba ka jia aïu hangne, kaba long sngew shyrkhei bha. Ha kane ka por la don ba phone. Kumta ka nala ka la mareh kloi kloi ha ryngkat bad ka jingkmen ha ka jingpyrkhat ba lehse ka dei ka kmie jong ka. Bad haba ka kren, ka dei shisha ka Rebecca. Hynrei hashwa ba ka nala kan ïathuh ei ei ïa ka, ka Josepha ka la ot pyndukut ïa u wire jong kane ka telephone. Bad kane ka la pynduh jingkyrmen shuh shuh ïa ka nala ba kin lait na ki kti jong ka Josepha. Bad ka Josepha ha ka jingsngewbitar ïa ka nala ba ka pyrshang ban ïathuh ïa ka Rebecca ïa kaei kaba la jia. Kumta ka la set biang ïa ka shapoh basement. Hynrei hadien khyndiat por ka nala ka la pynpait ïa kane ka jingkhang bad ka la ïoh mih nangne. Bad ka pyrshang ban ïalam phet rieh ïa ka Luna nangne. Hynrei ka Josepha ka la wan bad ka ïaleh ban pynsangeh ïa ka nala. Hynrei ka nala ka la pynmynsaw ïa ka Josepha bad ka la ïalam phet ïa ka Luna nangne. Bad ynda ki la poi hapdeng khlaw bah, ki ïohi ba hangne ka don ka jingïaleh niam jong ki lok shong shnong jong u Pedro, kiba la pynïeng ïa ka met ïap jong u Pedro. Bad hangne ka Abigail ka la pynïap ïa lade da kaba ot ïa la u jong u ryndang, kaba la pynsngew sheptieng bha ïa ka nala. Kumta ka la ïalam phet ïa ka Luna nangne. Kane ka dei ka rukom tep briew jong ki nongshong shnong hangne. Lehse ka dei ka niam ka rukom jong ki. Namar u Pedro bad ka Abigail ki dang shu dep ïathoh shongkurim ha kine ki sngi. Hadien ba u Pedro u la ïap, ka Abigail ruh ka la ïap lang bad u. Lehse kane ka dei ka niam ka rukom jong ki. Nangta ngi ïohi ruh ïa kawei ka briew kaba deng mask, kaba dang shna beka. Ha kawei ka liang ka Luna ka la nang pang shuh shuh bad kumne kumne ka la dukut mynsiem. Bad une u beka ruh u la long. Bad haba kane ka briew kaba shna beka ka la loit ïa ka mask jong ka, bad hangne ngi ïohi ba kane ka briew kam dei da kawei pat, hynrei ka dei ka Rebecca. Bad ka dei kane hi kata ka kam kaba ka la wan ban leh hangne, ban pynkoit ïa ka Luna. Bad ka la pan na une u beka ban pynkoit ïa ka Luna. Bad mar syndoh ka Rebecca ïa une u beka, ka Luna ka la im biang. Bad ka dei shaphang jong kane hi ba ka ïakren bad ka Josepha, kaba ka Nala ka la ïohsngew. Hadien ba ka Luna ka la im biang, kine baroh arngut shipara ki la phet noh nangne. Bad ynda ki la poi sha rud surok, ki la shoh tlot ha ka jingthait jong ka met. Bad ki la ïohthiah hangne. Bad don bok ha kane ka por ka Rebecca bad u lok jong ka ki la wan phai sha ïing. Bad ki ïohi ïa ki hangne sha rud surok. Kumta ki ïalam biang ïa ki sha ïing jong ka Josepha. Ynda ka Nala ka la kyndit na ba ïohthiah, kynsan ka Josepha ka la ai powder biang ïa ka, kaba pynlong ïa ka Nala ban shoh tlot. Kam lah ban leh ei ei. Ka leh kumne khnang ba ka Nala kam ïoh lad ban ïathuh ïa ka Rebecca ïa kaei kaba ka la leh. Bad ka Josepha ka la leh ak kumba ka ju long. Haba ka Rebecca bad u lok jong ka ki la wan rung ha kane ka kamra, u Guillermo u la khublei ïa ka Josepha ba ka la ri ka la sumar bha ïa ki khun jong u. Bad u ong ba kin mih noh nangne ynda ka nala ka la kyndit. Ka nala bapli kam don shuh da kawei ka lad. Hynrei sa tang ban shu sngap ïa kaei kaba ki ïakren. Kam lah ban kren bad plie ïa ki khmat jong ka. Ka Josepha bad ka Rebecca ki ïakren shaphang jong kato ka jingleh niam jong ka Rebecca. Bad ka Josepha ka pynkynmaw ïa ka Rebecca ba ki shait leh aïu na ka por ba ki dang khynnah. Ka Rebecca ka la ai khublei ïa ka Josepha ïa ka jingleh bha jong ka hashwa ba kan mih noh na kane ka kamra. Hadien ba ka Rebecca ka la mih noh na kane ka kamra bad ka la leit shabar, ka Josepha ka ong ïa ka nala ba kam ïeh noh ïa ka Luna, wat ïa ka met ïap jong ka ruh. Hadien jong kane ka la khang tala ïa kane ka kamra. Ha kawei ka liang ka Rebecca ka ïohi kane ka dak dait ka dak kjut snam ha ka kjat jong ka Luna, kaba la pynsngewthuh ïa ka ba ka la jia kaei re kaei hangne. Te ka ong ïa u lok jong ka ban wallam noh ïa ka nala hangne lada kam pat wan phai hangne hapoh ka 5 minit. Ka Rebecca ka leit phai biang sha ïing ban ïakren bad ka Josepha. Ka Josepha hangne ka la tip lypa ba ka Rebecca kan sa wan phai biang sha ïing. Kumta mar syn rung ka Rebecca shapoh kamra jong ka, ka Josepha ka la shoh na khlieh jong ka Rebecca, kaba pynlong ïa ka Rebecca ban shoh tlot kam tip briew shuh. Bad ka Josepha ka ong ba kan sa pynjngai ïa ki khun jong ka na ka, kumba ka Rebecca ka la pynjngai ïa ka kmie jong ki na ka. Ha kawei ka liang ka nala ka la kyndit bynriew bad ka la ïoh shibun ki dur na kane ka album, kaba dei ki dur jong ka Rebecca, ka Josepha bad ka kmie jong ka Josepha. Ka ïohi ba baroh ki long kumjuh. Bad hangne ngi tip ïa ka jingshisha ba balei ka Rebecca ka shait khot ïa ka kmie jong ka, ka Josepha, da ka kyrteng jong ka. Bad ka Josepha ruh kam shah ïa ki ban khot mei ïa ka. Namar ha ka jingshisha ka Josepha kam dei ka kmie jong ka, hynrei ki dei shipara. Ha ka jingshisha kito ki lai ngut ki khun synrap kynthei kim dei da kiwei pat, hynrei ki dei ka Rebecca, ka Josepha bad ka Theresa. Ka Theresa ka la ïap tymmen na ka jingpang jong ka. Hynrei ka Rebecca kaba dang bteng bad pynïaid kam ïa ka kam leh byrtong, ka kam ai ksuid jong ka, man ka miet ka la dih ka snam jong ki khynnah ban pynsamla ïa lade baroh shirta. Bad dei na kane ka daw ba ki khun jong ki para marjan jong ki ha kato ka building kaba ki shong ki sah, ki la ïoh ka jingpang kaba kham pher. Namar ba ka Rebecca ka leit kjut beit ïa ka snam jong ki, kaba pynlong ïa ki ban ïoh pang. Bad sa kawei na kine ki lai ngut ki khun synrap, ka Josepha, kaba ym treh ban leh byrtong ban ai ksuid. Na kata ka daw ka long tymmen kumne. Hynrei balei ka kwah ban pynsamla biang ïa lade? Namar ka sngewbishni haba ka peit ïa ka jingim jong ka Rebecca. Namar ba ka pat ka la long tymmen. Kumta ka la pynkheiñ ïa ka rai ïa ka jingsmai jong ka ba kan jngai na ka kam leh byrtong, ka kam ai ksuid. Bad ka la leh niam ban shna beka hynriew sngi, katba ka Rebecca kam don ha ïing. Bad dei na ka snam jong ka Luna hi ka la samla biang. Bad balei ka jied ïa ka Luna, ym ïa ka nala? Ka daw ka long namar ba ka tip ba ka Rebecca ka ïaleh ban pynkhiah ïa ka. Na kata ka daw, lada ka kjut ïa ka snam jong ka Luna katno katno ruh, ka Luna kan sa koit. Bad ka la tap ïa ka dur khmat bad ka met jong ka, khnang ba ym don mano mano ban ïohi ïa ka bad sngewthuh ba ka dei ka shuar. Ka Josepha hangne ka la loit ïa ki jaiñphong jong ka bad ka la phong da ki jaiñ jong ka Rebecca. Bad ka long dur thik kum ka Rebecca hi. Bad ka la pynphong ïa ka Rebecca da ki jaiñ la jong. Te ka la mih shabar. Ka nala ruh ka la tip ïa ka jingshisha ba ka kmie jong ka, ka Josepha, ki dei ki shuar. Bad ka Josepha ka la leh aïu ïa ka Luna. Hynrei ka bapli kam tip pat ba ka Josepha ka la kylliang da ki jaiñ jong ka Rebecca. Bad ka la leh ak kum ka kmie jong ka. Kumta ka la leit dung ïa ka kmie jong ka da ka kanshi. Bad ka la synreit ïa ka da ka mluh ha ka jingpyrkhat ba kane ka dei ka Josepha. Bad shabar une u beka uba ka Rebecca ka la buh ha kawei ka synduk rit u la khih. Namar ba ka dei kane hi kaba u beka u la shim kylliang na bynta ka Luna. Ka mut u la shim kylliang da ka Rebecca hi na ka bynta ba u la pynkoit ïa ka Luna bad u la pynïap ruh ïa ka lyngba da ki kti jong ka khun jong ka, ka nala. Ka Josepha ka la sngewkmen bha ba nangne shakhmat ka la ïoh ban im ka jingim kaba sngewkmen. Bad ka la leit lang bad kine sha ïing jong ki. Kum ka Rebecca, ka Luna ka la koit na ka jingpang jong ka. Bad ki la loit ruh kane ka machine kaba don ha ka met jong ka. Hynrei ka nala kam sngew khlaiñ bha. Bad la saw sngi ka khlem kren ïano ïano ruh. U kpa jong ka u U la sngew shitom jingmut bha na bynta jong ka Nala. Kumta u la pan jingmut na une u doktor. Hynrei ka Josepha ka la pynsangeh ïa ki. Ka ong ba kan sa koit hadien khyndiat sngi. Kine baroh hangne ki pyrkhat ba kane ka dei ka Rebecca. Nangta ha kawei ka miet, ka Nala ka la kyndit thiah shiteng miet. Bad haba ka leit sha washroom, ka ïohsngew ïa ka jingsawa. Haba ka leit peit, ka ïohi ïa une u Becca, uba ka Rebecca ka la shna ban pynkoit ïa ka Luna. Bad ym dei tang kumta, ka la ïohi ruh ïa kaei kaei kaba sngew shyrkhei bha. Ka shem ka sniehdoh jong ka Josepha. Bad kumne kynsan ka Josepha ruh ka la wan ha ka dur jong ka shuar, kaba dang shu wan kjut snam na kiwei ban pynsamla ïa lade. Bad ka kren ïa ka Nala. Ka Nala ka pyrkhat ba kane ka dei ka kmie jong ka. Kumta ka la pdiang ïa ka kmie jong ka kum ka shuar, katba ka Josepha ka kdup ïa ka. Hynrei ka Nala ka la kyndit ha ka jingsngew sheptieng haba ka Josepha ka khot ïa ka Mamita. Bad kam lah shuh ban pyllait ïa lade na ki kti jong ka Josepha. Bad kam shim por slem shuh ïa ka ban sngewthuh ba kane ka dei ka Josepha. Namar ba dei tang ka Josepha kaba shait khot ïa ka Mamita. Bad kumne ka la sngewthuh ba ka la kum pynïap ïa la ka jong ka kmie ha ka jaka jong ka Josepha. Bad kato ka jingtim jong ka shuar ïa kine ki lai ngut ki khun synrap kynthei ruh ka la urlong ba kin sa ïap na ka daw jong ka jingbishni. Ka Rebecca ka la ïap na ka jingsngew bishni jong ka Josepha ïa ka jingim jong ka. Namar ba ka kwah ban samla biang. Bad kane ka jingtim kan sa hiar pateng ïa ka ïing ka sem, ka doh ka snam jong ki. Bad kin sa ïaleh ban ïarap ïa ki khun ki kti jong ki. Kumne kane ka khana ka la kut. Khublei shibun ïa phi paralok ba ïeit, ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video. Bye, take care.